Hakari kasi jongi don bon cat ki kenca kemban ki balong dawai haki. Une ude uta uken bat rehia. Uba lalap bala syam ha saudong jongkari kasi jongi. Sapet ha udok jong u ulong kum tu te kisla jong u pan kilong kum ne. Kaba dong kam ban sina dawai gede ya udok jong u. Bat une uwe pan ude uken bat jengseng. Uba kamlong kan reib ha hari kasi jongi. Udo jong u ulong thik kum u kun bat rehia hi. Hari kabaya pher de tang kisla hi. Te ya une uken bat jengseng lacu khot kum uken bat senrang. Bat ya une uken bat rehia pan lacu tip kum uken ban kenthei. Lada philap ya kine ki chat jingthung lene kine ki chat kan ban sobha penroi sembai ki dakeba thung hapok per jongphi khnang bu nroi sembai sibun.